Ka henyo trap acik national movement ribhoi hagas nginangkong kalahiar kenra kensan yaki karkhana haribhoi hakabalalap baki don bun kibar jela kibawan trei klamna penbiang yaki kot kisla nalor kata kinoy alam ka HNM ribhoi hapo ka jingalam uba pateng mersing ulong bakum kaseng kisnukhya hadu kata-kata alor ka jingwan lemon kibriu kibana bar ka jela banwan bela beain klamna don kikot kisla kibabiang bat kamtam ka labor license ka ba kidei ban yobor na KHADC. Ulai thuru ka ba kamsung khya halor ka jinglap ka seng balapan trei wad yaki khana ki badang ret. Nagalang juga seng HNM Ribhoi district akan kasih yuan ban khandra ya ki labor license hang ne hapo umyam industri area hadin bangilo i ba nagalang ka seng nyu i ka jingjelai jong kine ki bawan trei hagane ka jaka de nak takadau nagalang ka seng ngilawan hagane ka si bat hadin bangilawan bat ngila shek ya ka labor license kaba ngilap babun naki ba kimdon ya ki labor license ki ong ba ka labor license ka don hagi try hari hadin bangilayo banekren bagi try ki ong bangidang le support disi konsil bat ki aidau no mentau corona bangim syam layo lat ban le ya ki labor license hanrai nagalang ka seng ngimla ban pedang ya kane namar kine ki bangio i habaro ki distrik jong ka Ribhoi distrik ngio i ba ki buni ki non tribal ki trei klem ka labor license de nak dau nagalang ka seng ngi sukhya bat ngiwan benjurip syaki di industri area kum saborni bat sani sadam ngiwan habang ngiwan ngio i ba ki jelai bagini kane ka de gawai ka ba kamat ka ba nagalang ka seng ngi sukhya khamtam bagini si ba menta ba ki khun samla ki jongi kimyo kam yo jamsu namar kare ka jingjelai pelat gini ba barok ki kam la suklun kini ginon tribal de nak dau ka seng nakapor syakapor kayak khandra ya ka labor license ba kini ginon tribal haba ki wan syakane ka state ke jongi haba ki wan trei ki hab ban penbiang swa ya ka labor license bat ngi kerpat ru ya ka district council badan burom ba kadai ban late shaking syaki industri area ki badan haberni bat apo dam bagi dai ban syek ba kini ginon tribal ba kidai bandon ya ka labor license namar kane kawanra ka jinyo nong ya ka district council lara kini ginon tribal ki apply ya ka labor license bat nagalang ka seng nginom song thait tangkumne hanrai nginangya syakmat ban khandra ya kini ki non tribal ba nginom island hane kari ke jongi bakin lemon bakin trai kat mamon namar nyo i kini singa banta ya ka jingjalai kini non tribal dei ba senjor kajing trekam nagalang jong ka district council ya kana inut banong namar kat abang ilai ki jaka ngi bagini ginon tribal ki suk banwan trei ki suk banwan kta hangane ka state ka jongi deina kana kadau ka sajelai kajing wan tuit kini ginon tribal syagane gari ka bait ka jongi nagalang jongi ka seng dawa ya ka labor department bagadai ban simkhya ban sek ya gine ki labor ki bawan trei na sabar bat khamtam ya gine ki khenarit ki ba pentrei haki industri area bat nagalang ka seng ngi kerpat syaka labor department ba kare ban le no mardor ban le syek ya kini ke bro